Kelegede ka Akashwani Shillong ka khubor bang pulelo Elma Arwar kimat berkongsan jong khubor menta ka step ka khatlai tadi unai wing kilong pelat ka sarkar peleng ya ka 15 Finance Commission grant ka badai ru ka installment ka balingkong jong ka United grant ka balong apnyo clothing ka nakam da ka jela megilaya penpau menteri katnat external affairs jong kari u Dr. S Jaishankar ya ka jing schem bakari India bat kari Russia kin sapoi sha ka thong jong ka $6 billion ha ka kapateng haswa jong snam arja laipo menta gasngi on tap vote hagi election sitang samai jong ka Gambagre constituency but pentip u professor but u controller of examination in charge jong ka school ba ni hu u Dr. Sumad bin Umdar bagi jing trekam hani hu ki ko lut na ka jing yakhi ka bami ha ka ni ka school ba ka khubor ka babnya ka sokar pedeng gala pelat ya ka 15 Finance Commission grant ka badai ru ka installment ka baningkong jong ka United grant jong snam arjar apwe arajar RPR kabalong apnyo clothing ka na kabenta ki rural local body jong kajela megilaya kani ka phone kalong na kabenta baro lightly ki autonomous district council jong kajela ki bakin thup ya ka khasi jaintia badgaro autonomous district council ka khubor ka pentip ru bak sarkar pedeng kala pelaj ru ya ka 15 Finance Commission grant jong financial year arajar apsan jong ki rural local bodies jong kajela Kerala ki badai ru ka installment ka baar jong ka unified grant kabalong aspa point prapo clothing ka kani ka fund kalong na kabenta baro khat south li ki district panchayat shispa sampu atli ki block panchayat bat khandai spa sampu itli ki gram panchayat jong jela Kerala Menteri Katnat External Affairs Jonggari u Dr. S Jaishankar ulapan pau ya kajing small scam bakari India bakari Russia kin poi syakathong jong ka $6 billion ha ka khai ka pateng haswa jong snam ahjar laipo ya gani kajing small scam u Dr. S Jaishankar ulapan pau haba ajing kren ha ka session ka ba apsan jong ka India Russia Intergovernmental Commission jong ka Trade Economic Scientific Technical but Cultural Cooperation ka balalong hinim kasni hanong ba New Delhi. Shosho uni Menteri Katnat External Affairs Jonggari ulayat ho bakari Russia kali ka papinbiang ya kisbo tungjing tung na kabenta kari India. U Dr. Jaishankar ulayat ho ru ba kajing supply ya ka crude oil u doyang bat u uranium na kari Russia kilong kibadan kambham. Menteri Katnat Yalari Rajnath Singh ni kesni ulapan pau ya kajinam kam bandan ya ka adaptive defense strategy na kabenta banyara ya kari na kilongsun. Rajnath Singh haba ajing kren ha kajing jingple ya ka Delhi Defense Dialogue kabalong hanong ba New Delhi ulong bakani ka adaptive defense strategy ka de kabadon kambha hakari shusho Rajnath Singh ulayat hu ba ka sogar pedeng kaladan ya ka jingthumu ka bas kham ban pentri kam no ya kani ka adaptive strategy khanam kala ban aji ya kari kabalong kum ka national security Menteri Katnat Poliputhi Jonggari udar Menteri Pradhan hin kesni ulong ba kajinang jing start de tang maka kelinti kabab penlong ya kari kabakio haswa jong snam arja sapnyo haba ajing kren ha ka national workshop jong ka higher and technical education ha ka ba lai don lang ha ka workshop da ki secretary but jong ki jalla but yelen territory jong kari kablalong hanong ba New Delhi ule Menteri Katnat Poliputhi Jonggari ulapan pau ya ka jingdon kam ban pembha ya santli kimat ha ka education sector bat kini ki santri kimat kilong ka infrastructure ka leadership ka curriculum ka multidisciplinary research bat ka vibrant campus life ha ka jo ka port udhaman ra pradhan ulakin turu ya secretary jong jella bat yinen territory jong kari bakili ban shim ya sinjam ka babahatam halor ka jing petrekam ya ka national education policy 2008 bat ula ajimut ru bakili ban pet ya ka curriculum ki bayaha bat ki jindon kam ki bakerpang na ka benda ki jella bat ki yinen territory ki jong ki Commissioner and Secretary jong kajela meglia ubadeiru Chief Electoral Officer jong kajela BDR Tiwari hiling kesni ulapli ya ka impact assessment and capacity building workshop na kabenta ki nongtre jong ka Akashwani badili kisan bat kani ka building workshop kalolong ha ICAR Research Complex jong ka North Eastern Hill region ha umyam kani ka workshop ka balai sni ka bang sakut no ha khat saw tulik menta ubnai kandan ya ki session prepare ki ban IG kai bat IG mentoy ya ki nongtre jong ka Akashwani badili kisan utiwari ha ba ajin kran hang ni kasni
Ulapan pau ya kejingero ya kikam ki bagi Islam trekam jong ka Akashwani bat direki ki latre na kabentaban pinki su ya kathan syate lamingi bat ula ongru bakini ki Islam trekam kila no senyang bahaya ki imlang kesalang lemba ki program bapher ki jongki ki ba ai jingtip bat ajing mentoi shisha ya upat ba kani dei ka Akashwani Shillong ka balam shapi ya ka khubor ka election sitang samay jong ka Gambagre constituency jong ka Megila assembly kan long mentagas ni ka khalai tarik unai wing nagaliang chief electoral officer jong ka jala ubini tiwari ulai thu baga jingpun khre na mentaga ni election sitang samay kalabiang lut na long sulong mat ukhmi linti bagani ki election sitang samay hakani ka constituency kan long ka bayai ba ya linti laban gro baga jingpun long biang ya kani ka MLA election hakani ka constituency kalong hadin ba usalang sangma ula job ya ka MP election natura constituency bat kuntao haban no ya ka jinglong MLA na kani ka constituency ka jingyaw ya ka vote na ka banda kani ka election sitang samay kan salong ha ka apply tarik mentao unai nai wing o professor but o controller of examination in charge jong ka school ba Northeastern Hill University nenihu o Dr. Sumar bin Umdor ulapan pau ya kajing so kuslai halol kani kajing ki ka bami ha kani ka school ba namar kani ka lakta ba ya kajing trekam jong kani ka school ba kinthuk ru ya kajing trekam ya ka National Education Policy kajing bamdan o vice chancellor kani ka school ba o professor Prabha Shankar Shankla ka lakta ba ya kajing trekam kani ka school ba namar babon na ki file ki badan kam kila sakut lut namar bo visi umpat soy ya kini ki file badan kam bakakta ru ya ka jingpumi ya ka exam result shusho u Dr. Umdor ula pentip ru ban ka bendaman pelai ya ka result kani ka school ba ka dan kam ya ka approval ni ka jimenjor na vice chancellor bat kani ka lanang penslan shusho wa ya ka result jong ka PhD bat ki wei ki jimpule shusho u Dr. Umdor ula it ru ba ka daw jong kasaw kasian ha kani ka school ba kala e bahaya ki nong pinya ban pinbiang ya ki tarik long exam jong ki postgraduate bat katu kan ni ki undergraduate bat ula pentip ru bagi dan katu kan ni ki affiliated college kilas dang ya ki examine ke jongki bat kunju ru ba ke NEP based vocational training course exam ru labo ya ka ban sedang hak kan ru tarik mentau benai Mission Director Batamai jong ka Dream Project uba Francis G. Karshieng heling kesni rali yakendo ya Menteri Ketnat Social Welfare jong ka jala uba Paul Lindo banyak ren kikam ki bayadei ber ka jingjilai jong ka jimpang kami udrak ha ka jala ha ga ni ka jingalang uba Karshieng ula pentip ha uba Paul Lindo uba unsalum ya ka jingalang ber kisang bahlang kisamla puli ber bawa ki badan bentalang ha ga ni ka kam banyak ren ya ki project jong ka Dream Project uba Karshieng ula ongru ba ka ni ka kam ka dan kam ya ka jingat lang bat kisnong kithaw daga bawan ra sibun ki awareness program bat kajingat lang ru bat kinong kit kam sinong lem bat na ke imlang kasalang uli mission director bat ma yung ka Dream Project ulapan paru ya kajing kesan badai bandam ya ka task force ka bantray kam baha ban pet ya ka ni kajing e jong uturong ka prasal berarti ni resmi kala rakhi ya ka public service broadcasting day ya ka ni resmi la jorakhi manla usnem ban kemau ya ka jiwan jong khpag jak bendri Mahatma Gandhi sya ka studio jong ka Akashwani ha Delhi ha usnem khat khandai spa sa punyo la ban pen kemau ba ka jiwan Mahatma Gandhi sya ka ni ka station ha Delhi ya usnem khat khandai spa sa punyo kalong ban ajing kran sya kitu gibril ki basa shipor ha Kurukshetra Haryana hajin ka dingpia ya ka India ba Pakistan katkum ka correspondent report jong ka Akashwani layatho ban nyofnos nam minshwa ha kasni dawari ha ba Mahatma Gandhi umla banye kendo ya ki beliau ki basa shipor ha Kurukshetra Haryana nagadaw jong ka jingpia ya ka India bat ka Pakistan ularay ban ajing kran sya ki beliau lemba ka radio laban kadawru ba kani ka sing ka baningkong bat ka bakhaddo ba Mahatma Gandhi un ajing kran na ka Akashwani Suaban pengkut yang khubor sesien gimat bakongsan pelat ke sarkar pedang ya ke 15 Finance Commission grant ke badai ru ke installment ke balingkong jong ke United grant ke balong apno clothing ka na ke bentar ke jela meglam bentar ke sni on tap vote ha ke election sitang samoy jong ke Gambagre constituency but pentip u professor but control of examination in charge jong ke school ba ni hu u Dr. Sumar bin Umdor ba ke jingtre kam hani hu kila ko lut na ke jingaki ke bami ha ke ni ke school ba kato ke khubor ke laput ke bawan cepi na ke
studio jong ka Akashwani Shillong but sakin dia pon saya so ba ka Delhi station na ka khubor hakaktin hindi ba bot bat sa khubor hakaktin phareng kali ka Akashwani Shillong